Mentala day kapor bangan wan hai shapi warla jing ekin ban ringan pralinti ikula ki bangala da clay ngam pin le no ai ngam kwa ba jing I jong I kan long santala day kapor bangan wan hai shapi warla jing ekin ban ringan pralinti Kulap ki bangala da clay nan pin le no ai ngam kwa ba jing I jong I kan long sak ai ngatip banga la pin ngong min sim jong pi na pu ka tu ka por banga I no ya pi hin rei wat tho ki to ki jing du na jonga na kwa bangin ya long pum min shwa ta isha pingan wan tutur kham hajan dale lengan nom kenran pi banya don lang da kamon u bana jrong singkrung jong a pin long hajing jong a baro shi jula le kapor bangan wan hai shapi warla jing ekin ban rengan pradlenti ikolap ki bangala da clay Jing I jong I kan sat ai kapor bangan wan hai shapi warla jing ekin ban rengan pradlenti ikulap ki bangala da clay nan pin le no ai ngam kwa ba jing I jong I kan sat ai What could slay ngaru ngala mabya pi pim tep la slam ya pinga akli lenti lanu ba ba pin wan pai biang shanga wan kloi ngan kdop da jing ba pura ta cha pingan wan tutur kham hajan da le ngan nom kan ra pat pi banya don lang da kamon u ba na drong sing krong janga pin long hajing em jonga ba ro shi jun da la Jong pi ngam kwa ban ya ru jo riat ki wei I pat pi ki kulan ki bang ala de clay nanam pen le no ai ngam kwa ban jing I jong I kan long san ai ka por ban long yang I jong pi ngam kwa ban ya ru jo riat ki wei I pat pi ki kulan ki bang ala de clay nanam pen le no ai shapi warla jing ekin ban rengan pradlenti ikulap ki bangala da clay nan pin le no ai ngam kwa ba jing I jong I kan long sap ai